Principal jongka school Sikarhat Boys Higher Secondary School haba ngayo ia kani ke result mo ngadap da kajing sengok komen hadu kata-kata nomor labun senem ngim ju dayo syu mo ba ki kena jongi kinwan sekumat hendai ha mentau senempat ngayo i ba u Ivan Shan nongrum wan sekumat sisa dap da kajing sengok komen hadu kata ta wat lada nga ngam ju syat syu te mentaga sengi hamar yo ia kani ga result te ngadap da kajing sekumen la ya syat lang bagi kena kai te ha kani ke por ngai ngu idam yu blai mo ba u la kerku kedo ke school ke jongi na du bang simti kumu principal menta bertunjuk ai kublai kam tome ya u Ivan Shan nongrum bala le bha bala minat hoj ngangit ba kadi ga jing tris tom ju dengkat ba kajing rap jong blai ba ma u la wan syakmat haka second rank jong kani ka secondary school ka living certificate mo jingsha ini kena ide iba pulih hapo savio generate kadika section C ka jong ka Sikarhat Boys te iru idon ka jing thumu ko bha ban long ko muling do te menta I don hapo nong lakhet apo bhoi te iru idang pin kre hi na ka benta ka jing long ling do ka jong I ada soalan kali lihat mo ni ba soal jela lama kata putih si penyekun exam trik arsin kena tu pisim kene tolong pabiang ne kan ka hukum trai ka di belong matrik arsin untuk soka te ngaru amda tibha ka e ka jing thumu jong ka sarkar nomor ka e ka bangatip kalong ba ka jing thumu ka jong sarkar ka da ka ba penlong ya kani ka matrik ke ba arsin ki ong ba knang ba ki khna ki nom penlen no e ya kini ki benai ki singi dei ki hapor bangadan ka wei ka nyesong meeting te ka e ka ba ki batai yangi ki ong ba dala dep kane ka first exams te ki ba fail kin le ya ka second nomor bakim kwa bakini ki khna kin susong e kum to kin up hadu sistem da ka de kum ta try haka ayu changa nga ngau ka biang hi balai bau khna unsa un penle no e mo ya kata hendai teng ru kaneru kadan hi ka jingma nomor ba ki khna ru kin sakhen sting no nomor kin sa ong o danga fail umlele bakadan biang sa ka wipat ka exam bangan yale so kaneru kadan hi ka jingma mo kaneru ka song hi ka jing long ka jingman jung khna ladau khna hi uba simkhia ka mamut un setrai stom but hoi kane ka jingle jung ka sarkar kan sadon hi ka jing yarap na ka benta gitu ki ba kham duna ha ka jing pule hendai ya kitu ki bastat pat te ngat don ka jingma ba yo ki kensting no ki o danga pass nanga fail ha ka ni ka first exam na laban repeat biang ha ka second exam te kata hi ka jing singo ka jung ama mungkin ne ki tu jung ka kalau ba kalau pidang orang pisim ya ka bade kam jaitu di kena school ko penyekun matrik arsin trai kata te ban ong phi te ngamla ro ban ong namar ba ka song hiru ha ka jing singo thu jung khna u khna u bajai tu te un second sting mo hendrai ya ki khna sisa ki badon ka jing duna ki bala trash tom hendrai ki fail kaneru kan sayarap ya ki namar da ka bapa si mentau snem te kan skin sala ya ki bro bakin knowledge ki wepat ki ki course mo ki ba kila ban join bank ka class 11 mo hendai ka ngan kumbang ong phi mo ka don hi ka jing bah ba ka jing sniu kata ka song ru ha u khna te kumno ba u perkhat kumno u sim ya kane mo